Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun syangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei Hadin bunteli kisnem kiba kasinong Chaken Hariboy District kalayo ya kamadan ye lekai football hapo kane kasinong kabalalong ka jengker khu ki samla ki baju it ban ye lekai bat kumju ki jingilang ki baper layo ban penlong ha kane kamadan menta ka sengipat ki pajba sinong kasinong Chaken ki layo sa ka jaka syong ki nong sha khot sngobha habadon ki program lane ka VIP gallery Lataya kane ka VIP gallery ha ka jinglut ka balai lak tengka lengba ka SRWP scheme ka bala penmang jingerap dau MLA ka thany uba Merrill Bonds im. Ha kane ka sengi ka bamenta ka bala pli pajba ya kane ka VIP gallery lawan ban pli pajba dau MLA ka Nongpo constituency uba Merrill Bonds im ka badairu ka sengi ka bala penhap perda ya ka lempung ilakai football ha kane ka madan. Hakaba UMLA ulawan poi kumukongsan jong ka football tournament kabala paniaj da ka Chaken Sports and Cultural Club haka jingya don lang kinong ilam shnong Chaken kiseng samla bat kilong kemi long kpa jong ka shnong Chaken haba ai jingkren nakaliang UMLA ula kentu yaki pajba shnong Chaken bakin pikir bha yakane ka jaka syong bakin pej bakin nom don kinong syong mit syong yong hakane ka jaka bat ula ongru bakum UMLA ka thany udon shibun ki jing angnut hakane ka shnong ban kenteu habun kiliang Hakani kasi ilayo lat ban plino ya kani ka VIP gallery hangne apo ka sinong ka jengi lani apo ka club ka jengi te kblesibun badu namta gini gijing Isnailan ka jengpi apo jong ka Chaken Sport Club hakaba nangne sakmat ka club ka jengi kala ban penunkam hagi babun ki benta lani hagi babun ki jununkam ya kani ka VIP gallery hakaba Hilano senyang hadin bana kaliang jong kinungilam jong ke klub ke jengi kilawan berkerpat yapi hagwa penyerap dan penyo ya gane ke VIP gallery te ke presibun beduk na kaliang ke jenga aku meromba senong jong ke senong Chaken saisin ngap pau ya ke jing sungu pat ke jing ai ke blai ke bekerpang yapi bau blai nondon kat bapi bapinang la ban tre hagi bapun kiliang kijing dengkam na benta jong ka klub bat penjuru na benta kijing dengkam jong ka senong ka jengi ngi scam hagi benuan pinang ai kita kakti kijing irap kijing pi abide hapo ka senong ka thaw ka jengi tiag ne ka por
pemengitip pemerintah kesini gede kesini akabak Second Sport and Cultural Club kapelong ya gede ke final football ngi hang ne gidon atli gitim kawe gede ka Mapru Sport Club bat ka Saulat Football Club tena kalian ka junga kum rumasnog nga ay kajing kibok riang nam ta jong pi atli gitim ha ka ba pinele kai bha ngangai ba sibit pinsayo yo so jong kajing tre stom ka jong pi ha pagaway na breng jong pi pin yo benra ya kata kadam ladu jong kane ka tournament kapal pengiat da kum Second Sport Club pentelun ya kikam hapo jong ka dong berkatan ila persang ban ai kilat jengerap kat bekot kebut kebor kinong elam jong ke klub kilawan mi hakisnem ki beladep naga benta ben persengau ya kijing don kam hakawi day bat kade ka VIP galeri ka bangidon kade kijing ai ka berit nagaliang ka jonga ni ka sungawan penpau kijing sungu ya bo pentre ya kene ka kamru la pentre bah kat bala ka kam kalong ka bi cenat ka ba ai jing hun kulis sibun ya ka klub ru ki bala pej ki bala kmi ki bala budin ba kijing tre kalong ka bi cenat kumwe MLA jong phi lane ka sarkar namar ka skim MLA jong gi gede ka skim ka jong phi ki pat ba haba pentre bah ya ka skim kat nong idap de jing dokumen ka bakrau kane gede ka nuksa ka bahatam ka ba phi philapan i hadin ma philayo ya ka order ba philapan tre ya kene ka kam mandag sgi nglayo lat bandon rengkat hagni kat no ka penhun ya ka mensim ka jong asimet bat kumju ro ya ka department ya ka jing tre bah ka jong phi ban ingi skam bagani ke VIP galeri ya kepala penmang lembaga SRWP scheme kubur MLA scheme kan long gijing bentoy gijing kerku na ke benta jong pi ginam som senong kala bende gi program jong ke club kala bende program jong ke senong lani ki school ka balang si society bat kiwi ingin scam bakan long gijing kerku nam ta jong pi sumar bahaya ka wat nom penjabo wat nom penpat penpra wanong perlong gajaka syongkai banyadi ya bam dan dari to ai bakan long gajaka ka pendon kam hagapor bagidon gi program bat kumta tater wanom sya bakindon gi bat pendon kam bakla hagi pormit bat kumta tater namar katang ikentu yi ginong song snong babhin pentikna bagilat jingerap ki bapher ki badan hapo ka snong ga jong phi to sumar bahaya ki kum ginong song snong ngakwa ban update ye phi ya kijing ya lenti jong kiwi de kam apo jong ngadong berkathan aga baye dei bat usurok barang sa la khamslem kani ka basa nang ni na po chaken sa ceri langba kani chaksai ang chaksai kani ka surok la dep ban sanction bat besen kin sakhot i tendar opinio yung surok rong ububit ububiang ban connect opinleju asam ban le pichatu portali ban suk aku por liur nadu na umpathaw chaken mau pruro ban penon kami kini surok nang ne ban mut chapo jeri nam ta kijing mentoy jong phi kipat ba nong song snong jong kini dong berkathan ban ngala patha ru ya ki briu jong ka PWD hagabakin kentuk de ya ki benta jong ki internal road apo chaken kat bala wal ada kam kot lut baro ru ndrikat kum ke jing sya jeng gi guidelines ki parameter ki kendon apo ka PMJSY ba ngala betha e ki bikin kentuk de ya kini ki benta ki badang sa ru apo ka senong seken ngede ki senong ga bala he bad ya ki benta ki badang sa ban pen bahai ke surok lada kam la ban kot lengba jong ke skim PMJSY kan di ke ban le chedo ceri ngin sepej hadin nagaliang jong state road ngan penpej khnang mar ke senong seken kedi ke senong ke balahe kilong ying gilabun pidon kam usurok bobit bobiang hapo ke senong ke jompi hagabe de bat kiwi de gi penta bat usurok ke jingyat ban penkloy ya galenti na nongpo sa umden kalaya cha filai i kumtu
Kidi kijing duai kijong phi kum ki pat ba. Kijing kerku kijong phi kum ki pat ba ila ban le ye ki babhan am ta gadong ber kathan. Kijing kela ki babun ki dangwan nang ne sakmat. Kijing penpe ye kilenti na gawe gadong sa gawe pat. Kijing yo e kilenti ki babha kan kentiu ye gayo kakot kamai kaji. Kijing kit ki marep ki maryang. Pat kumju rupan pendan kam. Na ka bantai ki wei de ki kam.